ke nong penya jong tim siong ke penya ya ke lokidro ke lawan pensai pejba hakat artarik urisau lang bakilap thai kubor hasilong plus club habede bak lokidro first surprise baladep long arpratarik unailor habakren na kanikas ngi na kaling presiden jong tim siong usam laken pam lamurong ulong bahadin ke jongwan pla jong arngut kena ke balek to ya ke lokidro jong tim siong lang bakilap thai kubor na kaling jong yiru ngiwat pensai pejba namar ka jing sya kan tho bat sya kan no jong tim chiyong na kalin pa ba ki kali kom no tu khna uyo ek tu tiket namar ka jing bon jing pa ba ha ka tu ka tngi ba pale ek luk tro na kalin jong tim chiyong ngem pa se ban ai ek pa ba ban yarap khliep ek tiket bale se ha ka jing suba jangi la ban de ka tu ko por bai khna ki sem ka bu ha ka por bang khliep ek tiket ban pale ek luk tro ha ka jing pla jong tu khna ubo ek tiket slak jar ba ha ka tu ka met urong baik dah klik nama rakatu kepor la UI ye tiket bagaji belesi yo dei ke jenglong kemariang ni ubuk do kimau kani ka dei ke jeng pensai jungi nang tim siong ban ngiklem persengai akatu kepor balap bar ke ba pelong yingi akatu kepor ka dei bangem la ban bisar akatu kesengi don bok pangile da ke live video ba don dang lebih besar bene ngisuba ban ngile PlayStation ban toket ban wat ke jeng sha ba da ke jeng trace storm je pulet ngilalap ke jeng sha kadai sya bautu kena ulai tu ban ngi ai kublai pulet ban ki bahyang basam ke bekersan ngi ban lap ke jing sya so ulong na kaling ke tim siong ngi dom mi utu kena bat kalong ro ke jing pencak burom ngi namar bon ki bala keno bat kentho bat kalak ta ya kam ke jam jungi iso komen bangi lalap ya ke jing sya baladangi kwa ban le tu balai thok balai ngen le PlayStation ban phaya rap ki ban wa de jing sya ngila bat sus ngap be ya ke tu kemet namar ngem kwa bay katu ka price ba job kan le chu ban le tu ka price ka dei jong poj ba ka dei ban ya chu poj ba chu tu ba don ka bok ka no se bisa ban na ka ni ka daw ni ha ban le sak an ban tep ya ka jing sha ban ngi le yo ya ka jing sha haden ka jing kla poj ba jong tu ki arngot na ka liang tem chiong ki ban pa bu sani hu ble namar ngi dei tang ki breu ban ngin sani ha ki an ka e ba ka an kan le haden ban lap ya ka jing sha ngi jet ikna ban se mi tiket na do consolation prize kadai bet bang sujet kum tu ngim don gano ke jeng suba bad onda kapor bang khod de uwi khna ka jeng suba ka long ba ula long kloi ban sem ke tuk tiket ngim don jeng suba namar la pha ki pa ba namar ba om dier kapor bang ngi prieng bet namar u khna u ba khoj ngi la pha ra ki ti om don e ngim poi prakhat badang ka tu karta la long ka basir khei na ka lieng tim chiong ngim don e bat ki tu khna ki ba le tu ngim ithu ikiro namar ngi sujet iki ban semi tiket ban penis ke ba ha ka lokidro ban nakaliang jungi katim siyong ilaweng no ek FIR ban ya skmat ha ka bakado nakaliang katim siyong kan tho ski bor bahalor ban pelong biang ke nek first prize jong ka lokidro siyong namar ka ni ka dei jong ba bat kan le chu ba la ong tim siyong